Ka number 334. Ka number 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ka Gospel mynta ka sngi ka ïathuh ïa ngi, ko men ko para, ïa ka jingartatien ki apostol ïa U Jisu ha ka jingshong lieng jong ki. Ha ka jingat phyllung, U Jisu u ïohthiah, ki klet ba u don U Blei bad ki. Ha ka jingjur jingat phyllung ki la pyrta ba U Jisu u la mai ïa ki. Balei phi duna jingngeit? Ngi pan map na U Blei na ka bynta ka jingduna ka jingngeit jong ngi ha U Jisu. Lyngba ka ktien ba u kren man la ka por, bad lyngba ka Eukharist bakhuid ba ngi pynlong man la ka por. Phai sha kine ki bynta ngi i ba duna palat ka jingngeit ha ka ktien ba ngi ïohsngew, ngi sngap, ngi pule man la ka por. Ha ka Eukharist bakhuid kaba ngi ïashim bynta man la ka sngi U Trai, bad don ruh kiba ïashim bynta man la ka sngi. To ngin pan map na ka bynta kata, na ka bynta kita bad kiwei kiwei de ki jingduna jingbakla jong ngi, da kaba ngi sngap jar sngewbha. Ngi la kubur ba ngi dei ki nongpop, khnang ba kane ka jingkñia jong ngi kan long kaba bit dor. Namar kata ngin ïa pan map da ka jingduwai ba ka Balang ka hikai ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat bad da ki ktien, bad da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nambar 345. Ka nambar 345. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist Burom U Blei shajrong shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei sim bneng sim bneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei. Ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Nga tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid na ka bynta ka jingthmu jong phi baroh ki hynmen ki para ba ïoh bynta ha kane ka jingkñia Mass Bakhuid. Bad khamtam na ka bynta kine ki hynmen ki para ba don kine ki jingthmu ba kyrpang. Ai khublei shikha ïa i Riki Talang ba la heh shikha kane ka sngi, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i, ngi duwai ba un nang kyrkhu ïa i. Ngi ai shikha ba kmen ba suk ïa i Sansha May Laloo ba la heh shikha kane ka sngi, bad kumjuh ïa i Kong Thilda Laloo ba la heh shikha. Duwai ba U Blei un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa ki jingdonkam jong ki met bad mynsiem. Nga ai kane ka Mass Bakhuid, ka Mass ainguh jong ka ïing ka sem jong i Kong Lebis bad i khun jong i Unity Mary Syngkon, ba la ïoh jingkyrkhu shibun na U Blei, bad kiba kwah ruh ban pan jingkyrkhu na U Blei, nang kyrkhu nang kyrdoh nang ai ki jingkoit jingkhiah jong ki met bad mynsiem. Duwai ha kane ka step na ka bynta ka jingïathait ka mynsiem jong i Ma Fidelis Laloo ba la khlad ha kine ki sngi, U Blei un ai i ka jingïathait ka jingsuk bymjukut, U Blei un kyrkhu ïa ki kmie ki khun, ki khun ki ksiew jong i, ki khun ki jait jong i. Duwai ruh na ka bynta ka jingïathait ka mynsiem jong i Winbert Laloo ba la khlad la katto katne ka por, U Blei un ai i ka jingïathait jingsuk bymjukut, U Blei un kyrkhu ïa ki bahaïing hasem ba kynmaw ïa i ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Ko Kpa ba ha bneng, me long u nongïalam bad u nongïada jong ngi paid jong me. To ai ba da ka jingñiew burom bad ka jingïeit ïa me kan nang kham roi ha ngi ha la ka sngi, ïa ka jingïeit, ïa ka jingngeit ha me. Ngi pan Blei Trai Kynrad ïa ka jingkyrkhu ba men kyrkhu ïa baroh ki paid ba la jied, ïa shim bynta ha kane ka nguh ka dem, bad khamtam ïa kito kiba la jia kyrteng mynta ha kane ka Mass Bakhuid. Men kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei bad ïa kine ba la phah tyrwa kane ka nguh ka dem. Ngi pan ïa kine da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me. Ma me uba im bad ba synshar lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Trai Kynrad, nga kyrpad ïa me. Don ha ka dohnud, ha ka lyndet shyntur, ha ki nongleh ïeit eh jong ngi ïa ka ktien jong me ha kane ka por. Ïarap ïa ki ban pynbna ïa ka ktien jong me da ka sur kaba ïeit ïa me, bad ïarap ïa ngi ki paid ban sngap ïa ka bad ban ïoh jingmyntoi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingpule na ka kitab u Job. U Trai u la jubab ïa u Job na pdeng ka eriong erngit. Mano ba lah ban khang khop ïa ka duriaw da ki jingkhang, mynba ka mih bluit na ka kpoh jong ka pyrthei? Mynba nga la pynlong ïa ki lyoh ka sopti phong jong ka, bad ïa ka jingdum barben ka jaiñsop jong ka, mynba nga la buh ïa ki pud ki sam na ka bynta jong ka, bad nga la pynskhem ïa ki nar khang bad ïa ki jingkhang, bad nga la ong, tang katne phan wan, wat ym palat, bad hangne yn pynsangeh ïa ki jingat phyllung sarong jong pha. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 107, ka nambar 799. Ka Salm 107, ka nambar 799. Ai nguh ïa U Trai U Blei, namar jingbha jong u, ka jingïeit sbun jong u ka neh junom khlem kut. Don ki briew ba leit khaïi da la ki lei, ki leit kamai kajih halor ki umbam. Ïa ka ba jong U Trai, kine ki la ïohi, ki kam phylla jong u halor ka duriaw. Ai nguh ïa U Trai U Blei, namar jingbha jong u, ka jingïeit sbun jong u ka neh junom khlem kut. Da ka hukum jong u la khie ka eriong, u la pynkhie ïa ki dew ha ka duriaw. Sha bneng u la kyntiew, sha trai duriaw u bret. Jingshlur ka jong ki briew ka la um noh hin. Ai nguh ïa U Trai U Blei, namar jingbha jong u, ka jingïeit sbun jong u ka neh junom khlem kut. Ki tieng, ki syier bad ki laleng ngoh hi ngait, ki dum ka buit jingstad briew kam la ïarap. Ki kang jam sha U Trai ha ka por jingjynjar. U Trai na jingla pyllait ïa ki. Ainguh ïa U Trai U Blei, namar jingbha jong u, ka jingïeit sbun jong u ka neh junom khlem kut. Ha ktien jong u eriong ka la jem noh jai. Ha sur jong u ki dew ki la sngap jar jar. Ki kmen namar U Trai, u la ïalam ïa ki sha ka lyngba ki hi ki kwah ban leh. Ainguh ïa U Trai U Blei, namar jingbha jong u, ka jingïeit sbun jong u ka neh junom khlem kut. To keiñ ainguh ïa ki jingleh sbun jong u, ki kam phylla buleh ha u khun bynriew. Ai nam pyndonburom ïa U Trai ha dorbar ba ha khmat tymmen ki san to ïaroh ïa u. Ainguh ïa U Trai U Blei, namar jingbha jong u, ka jingïeit sbun jong u ka neh junom khlem kut. Ka jingpule na i shithi ba u Paulus u bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ka jingïeit U Khrist ka kyntu ïa ngi, namar ngi tip shai ba uwei u la ïap na ka bynta baroh, namar kata baroh phar ki la ïap, bad u la ïap na ka bynta baroh, khnang ba kito kiba im kin ym im shuh na ka bynta ïalade, hynrei na ka bynta jong uta uba na ka bynta jong ki u la ïap bad u la mihpat. Te kumta, naduh mynta ngin ym ñiew ïano ïano katkum ka doh, wat lada mynno mynno ngi la ñiew ïa U Khrist katkum ka doh, mynta ngim ñiew shuh ïa u kumta. Namar kata, lada uno uno u long ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai, ka jinglong barim ka la duh noh, ha khmih, la wan kaba thymmai. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Baroh ki la sngewphieng bad ki la ïaroh ïa U Blei. U nongïathuhlypa bakhraw u la paw hapdeng jong ngi, bad U Blei u la wan jngoh ïa la ki briew. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka Ka jingpule na ka Khubor Babha katkum u Markos Bakhuid. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka sngi, ynda la prem miet, u Jisu u la ong ha la ki synran jong u, ïa, ngin ïa leit sha shuliang ka duriaw. Kumta, ynda ki la ïehnoh ïa u paidbah, ki synran ki la ïalam ïa u bad ki hapoh ka lieng, kumba u long, bad kiwei pat ki lieng ki la don bad u. Ka eriong kaba jur ka la khie, bad ki jingat phyllung ki la sdang ban pachat sha ka lieng, haduh ba ka la jan dap da ka um. U Jisu pat u don ha ka tdong jong ka lieng, u ïohthiah halor ka syngkhlieh. Ki synran ki la kyrsiew ïa u bad ki la ong, Ko Nonghikai, hato mem pyrwa lada ngi ïap? Jisu u la khie bad u la dumok ïa ka lyer, bad u la ong ïa ka duriaw, To jem noh, to jai jai. Ka lyer ka la jem noh, bad ka la don ka jingjai jai kaba khraw. Nangta u la ong ha ki, Balei phi ïakhaw eit? Hato phim pat don jingngeit? Hynrei ki la sngewphieng haduh katta katta, bad ki la sdang ban kylli para ma ki, Uei une ba wat ka lyer bad ka duriaw ki kohnguh ïa u? Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit baieit, nga kwah ban ïapynshong ryngkat bad phi ïa kane ka step na kito ki jingpule kiba ngi ïohsngew, khamtam ka Gospel bad ka jingpule kaba ar. Ïohsngew mynta na Gospel, na ka ryngkew Jisu u la ïathuh ïa ki synran, ïa ngin ïa leit sha shiliang kata lyngba kane ka duriaw, lyngba ka jingshong lieng jong ngi, phah ïa ki paidbah, ïa ngin ïa leit tang ma ngi. U la leit bad ki, bad hapdeng ka duriaw, ba ki dang ïaid ban kieng lieng, ka eriong erngiet ka la beh, ka la paswut ïa ka lieng bad ïa ki nongshong ha kata ka lieng. Haduh ba ki synran, nga tharai ka Gospel kam shym la pynpaw lut, nga tharai ki la ïahala, ki la ïapyrta, ki la 30 jait. Namar hapdeng ka duriaw kaba jylliew, nangta pat de ka eriong kaba jur, khlem artatien. Te Gospel ka thoh ka batai jai jai, te ha mutdur ma phi. Lada don ma phi ha kum kato ka por, aïu phin pyrkhat? Lehse ngim pat ju shong lieng ba kum kine ki jingshong lieng. Teng teng ngi leit kai sha ki don ki pung ba don ki lieng ki shong kai, ym don leh em, jai jai shong sha tnat, leh phi shong ki lieng kiba ngat kum kine, kum kane ka jingjia, ngan tharai phin sa tieng bad phin sa lynñiar kumba lynñiar ki apostol mynta. Kaei ka jinghikai nyngkong? Ka jingim ki synran ka dei ka jingïaid lynti jong ki na ka jaka sha kawei ka jaka. Na ryngkew sha shiliang ka duriaw lyngba ka duriaw. Kane ka dei ka dur pharshi ïa phi ïa nga. Ka pyrthei ka dei ka duriaw bah. Bad ma ngi ba shong ha ka ngi dei ki nongkieng lieng. Ha kane ka pyrthei ki don shibun ki jingeh, shibun ki eriong erngiet kiba pyntieng pynsmiej ïa ki briew jong ngi, khamtam mynta ba don kane coronavirus. Baroh baroh ngi ïa tieng, ngi ïa shong lieng ha ka pyrthei jong ngi, ngi kieng ïa la ka jong ka jingim, ngi ïa tieng haduh katta katta. Bad kiba ngeit Blei ki phai sha U Blei, kiba ym ngeit Blei ki sahkut tang ha ka jingtip tieng, tip jia aïu, kan long kumno ïa ngi. Te namar kata ngi dei ki nongkieng lieng, ka pyrthei ka dei ka duriaw, bad kynmaw ha ka jingshong lieng jong ngi ha kane ka pyrthei shong basa don U Blei. Kane gospel ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u don bad ki synran tang ba ki klet, U Blei u don ryngkat bad ngi. Ki pule ka Salm 127 iwei ter ter. Nongrwai Salm ong, lymda U Trai u tei ka ïing jong phi, lymda U Trai u ap phira ïa ka ïing, lehnohei ki nongap phira ïa ka. Ka Salm 124, lymda U Trai u don bad ka lieng jong ngi, ki nongshun ki sa jop ïa ngi, ki jingeh ki jop ïa ngi. Para bangeit, ba ngi shah jop ha kane ka pyrthei shong basa ha bun ki liang jingim jong ngi, namar ngi klet ïa kawei ka jingshisha. Ngi dei ki nongkieng lieng, bad ha kane ka jingkieng lieng jong ngi, don U Blei, wat klet ïa U Blei. Ngeit ïa U Blei, sdie lynter tait, U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kaba ar, Jisu u ma ïa kito ki synran. Balei phi artatien? Balei phi duna jingngeit? Nga nga don bad phi mo? Para bangeit, phi kane kawei. Ngi klet ba U Blei u don bad ngi. Namar ngi klet ba u don bad ngi, ngim ngeit ïa u, ngi artatien. Ki synran mynta ki artatien ba U Jisu u don ryngkat bad u, bad ki, u thiah ha ba kut ka lieng. U thiah bad ki, u shong ka, u thiah kai ma ki, ki kieng ka lieng, ki klet. Ngi ruh bunsien ngi klet ha ka jingim jong ngi ba U Blei um don, ngi don marwei. Ta ka daw ka jingeh ka jop ïa ngi, jingduh jingkyrmen ka pynjop ïa ngi, em don U Blei. Kaba ar, synran ki ngeit ïa U Jisu, ki ngeit namar ba ki tieng ïoh ïap, ïoh rong ka lyer, ïoh pynngam ïa ki shapoh duriaw. Teng teng ka jingngeit Blei jong ngi da jingngeit tieng. Ngam tip ha kane ba don une COVID-19. Katno ngut ki briew ki tieng ki ngeit ïa U Blei, ngeit da ka jingtieng. Ïoh ïap, duwai ïa U Blei, kata kam dei ka jingngeit. Ngeit namar ba tieng. Ka gospel ka ïathuh ïa nga ba ngi ngeit ym dei namar ba ngi tieng, ngi ngeit namar ngi ïeit ïa U Blei, ngi ngeit ba u don U Blei, ngi phai sha u, em da ka jingtieng, ngin ïathuh ïa U Blei, ngi don kine ki jingeh, shong ha me. Ki synran ki la ngeit da ka jingtieng, para bangeit. Kum ki briew ba tlot, ïoh phi nga, ha? Ngi tieng, ngi ngeit da ka jingtieng. Nga duwai Blei namar ba nga tieng ïoh ïap, ïoh ïap u khun, ïoh ïap u khun, ïoh ïap i mei. Bun kum kita lehse. Haba mad jingeh ngi, haba mad jingeh, mad kine ki jingmynsaw. Are, kyrpad Blei, duwai Blei. Ha kiwei pat ki por, ym don Blei. Em, U Blei u don lynter tait ha ka jingim jong ngi. Te namar kata ngi to ngi ïoh jinghikai, Jisu la ma ïa kito ki synran. Balei phi artatien, nga don hangne. Balei phi ngeit da ka jingtieng, nga don hangne. Phi tieng ban ïap, phi ngeit, kata kam dei ka jingngeit kato. Ka jingngeit ka dei ba long shi lynter tait. Namar phi ïeit, namar phi ngeit, te la don jingeh, ngi ïathuh ïa uto ba ngi ngeit. Peit Blei, peit paralok. Kine ki jingeh jong ngi, lada ka long ka mon jong phi, dei phi lah ban ïarap ïa ngi, ïarap lem ngi, kata ka dei ka jingngeit. Shuh shuh namar kata to nga kwah ban puson bad phi ar tylli ki jingngeit. Ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi ba ngi dei ban ngam jylliew. Ba ngi dei ban ngam jylliew, ngi dei ban tip bad treikam da ka dei ka jingngeit jong ngi, ka jingim jong ngi kan long kaba seisoh. Kaei kata? Kaba nyngkong, ngeit ha ka ktien jong U Jisu. Ki saw gospel ki kren shaphang ki jinghikai, ki jingïalap U Jisu. Ki Kam ki Apostol ki kren tang shaphang ki kam ba ki apostol ki leh lyngba ka jingdon U Jisu. Te ka jinghikai kaba bud nga kwah ban buh ha khmat jong phi, ka jingngeit ha ka ktien U Jisu. Ngi long nongbud U Jisu namar ba ngi ngeit. Namar ba ngi ngeit, don ba ïalap ïa ngi shaphang U Jisu, ngi ngeit, ngi bud, ka la long nongbud. Ka jingbud kam dei tang shi sngi, lynter tait. Kata ka dei ka jingngeit. Ngi pule gospel jong u Mathaios, lynnong ba 7, 28. Hadien ba U Jisu u la kren, hikai niam ïa ki, are ki lyngngoh, naei u ïoh kat kine? Ban na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ki briew ki nang bun, ki nang bun ban bud, ban sngap ïa u. Pule shuh shuh gospel jong u Markos, ka lynnong ba 6, 1 haduh 6. Haduh ba ki la ong, are, naei u ïoh kine ki jinghikai, ym dei u khun jong u mistri dieng? Pat don hadien kata ki kyntait ïa u, namar kim ngeit ïa ka ktien jong u. Ïa ki jingkren jong u. Shibun ki jingjia gospel kaba ïathuh ïa ngi kumno ki briew ki ngeit ha ka ktien jong u. Para bangeit, kynmaw phi long nongbud namar phi ngeit. To ngin phai shuh shuh shaphang ka bor ka dei ka ktien ba u kren. Ngi pule gospel jong u Mathaios lynnong ba 8, 1 haduh 4. Uwei u briew ba pang ñiang lyngkut sha rynïeng, khñiang suda, prom lut ka met ka phad. Leit sha U Jisu, ko Jisu Kynrad, nga ngeit ïa me. Lada me mon me lah pynkoit ïa nga. Jisu ong, nga mon, to koit noh. Ka ktien Jisu ka la pynkoit ïa uto u briew namar ba u ngeit. Shuh shuh, kajuh gospel, ka gospel jong u Mathaios lynnong ba 8. 5 haduh 8. Uwei u rangbah sipai u don shakri jong u ba pang. Ong Jisu, nga don shakri jong nga ba pang ha tmir. Ngam tip un im ne ïap, tangba nga ïathuh ïa me, nga ngeit. Jisu ong ïa, nga leit sha ïing jong u. Ong em Trai, em donkam. Ong tang shi kyntien, shakri jong nga un sa khiah. Shakri jong nga un sa koit. Ko men ko para, phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei? Mynta phi sngap ïa nga, lashai phin sngap ïa nga, shibit phi pule ïa ka ktien jong U Blei. Hato phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei? Hato ka ktien jong U Blei ka ktah ïa ka jingim jong phi? Ka pynwanrah kam phylla ha ka jingim jong phi? Lada phi ngeit kam phylla ki jia, why not? Balei em? Mynta nga la ai ar tylli ki nuksa. Ngi pule gospel jong Lukas, lynnong banyngkong 38. Haba u angel u wan pynbna ha ka Maria Theisotti ba kan klong ka kmie jong Jisu, kan ïatreilang bad u, haba kaba nyngkong ka ong, ngam lah ban tip kaei kane. Tang ba khatduh ka ong, to kan long ha nga katkum ka ktien ba me kren. Nga ngeit ïa kaba me kren, ka jingkren jong me kan sa urlong, ka jingkren jong me kan sa long kam, ka jingkren jong me kan sa pynlong ïa nga ban ïatrei ryngkat bad U Blei. Ka jingngeit ha ka ktien U Blei. Ki briew ki tlot ban long ki nongbud jong U Khrist, namar kim ngeit ïa ka ktien U Blei, ki shu ïohsngew, ka rung na kawei ka liang ka shkor, ka mih na kawei pat, hadien kata ym don ei shuh. Ym don ei shuh. Kata kam dei ban long ha ka jingim jong ngi kum ki nongbud U Khrist. Te namar kata ka jingngeit ïa ka ktien U Blei. Ngi pule ha kitab Jeremiah, lynnong 15, 16. Jeremiah u ong, nga la pule, nga la sngap ïa ka ktien jong me, ko Blei, ka ktien jong me ka ai jingim, ka pynkmen ïa nga. Namar ka ktien jong me ka ai jingim ïa nga, nga ïoh jingim bathymmai, nga leh bun ki kam bathymmai. Para bangeit, phi eh, phi ba sngap ïa nga mynta ka step, man la ka sngi U Trai phi leit sha ka ïing mane, man la ka sngi phi pule ka ktien U Blei, hato ka ktien U Blei ka ai jingkmen, ka ai jingim ïa phi ko men ko para? Pule kitab Esekiel, lynnong ba 3, lai ter ter ka u ong Esekiel, bam, plie, bam kane kot kli. Bam kane kot kli, phin ïoh ïa ka jingbang jingthiang jong ka. Para bangeit, hato ngi ba bam ïa ka ktien U Blei, hato ngi im da ka ktien U Blei, ngi la long nongbud namar ka ktien U Blei, hato ka ktien U Blei ka long mo ka sharak ïa ngi, ba lam lynti ngi ban im ïa ka jingim man la ka sngi jong ngi? Mynta ka sngi ngi pyrshang jingngeit jong ngi. Hato ngi ngeit? To kan long kumba me ong. To ong tang shi kyntien kan sa long. Balei em? Beit ka bor jong ka ktien. Ngi pule kitab Jingstad lynnong ba 16, 12 ka ong kumne. Ym dei ka dawai ba pynkoit pynkhiah ïa phi, ka ktien jong U Blei. Kam dei ka dawai ka dashit ba pynkoit ïa phi. Ka dei ka ktien jong U Blei. Wat sngewthuh bakla ïa nga namar kata, donkam shu ban wad dawai. Em, ryngkat ka wad dawai, wat klet ïa U Blei. Wat klet ïa U Blei ba don ha kato ka ktien. Ka gospel jong u Ïoannis lynnong banyngkong 14 ka ong, ka ktien ka la long doh bad ka la shong sah bad ngi. U Blei u don ryngkat bad ngi ha ka jingthoh bakhuid. Dei na kata ka daw kitab sha ki nong Hebru, lynnong banyngkong 1 haduh 2 ka ong, hyndai thai U Blei u kren ha ngi da ha ki rukom bapher bapher. Mynta U Blei u kren ha ngi lyngba u Khun jong u Jisu Khrist. Te U Trai Jisu um don shuh bad ngi kumba don bad ki Jiw mynta ngi ïohsngew na gospel, u dang ïohthiah ha kaba kut ka lieng. Ki apostol ki ïohi u markhmat, ki ïohi ka khmat ka dur ka dar jong u. Mynta u don haei? Ha ka rukom ba maïan, ha ka ktien ba im jong u. Ngi ïalap ïa ka ktien U Blei, pynlut ïa ka por ban lap ïa ka ktien jong U Blei, ngi shon ïa ka Baibl, ngi sam ïa ka Baibl. Ha katno ngut ki briew ki im ïa ka ktien jong U Blei? Lehse ngin kynmaw ka jong u Jakob, lynnong banyngkong, shithi u Jakob, lynnong banyngkong, 22, 23 u ong, kam don jingmut. Phi shu sngap ïa ka ktien jong U Blei, phim im da ka, phim ïalap ïa ka, phim ïap da ka, phim ngeit ïa ka. Phi leh kumta, phi long kum u briew ba peit ïa la ka jong ka khmut ka khmat, ka don ka tngiat ba jaboh ha khmat jong u, ong Blei lei. Teng teng lada ngim sumar, ngi ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Ha ka sngewtynnat, ba sngewtynnat, dei ka ai jingim ïa ngi. Haba kut pat kam ai jingmut, kam ktah ei ei ruh em ïa nga. Te nga pynkut. Kam ki Apostol, lynnong ba 2, 37. Ha ka sngi Pentekost, u Petrus u ïalap ïa kito ki briew ba sngap ïa u kumba 3000 ngut. Ki la sngap shisha, ym dei lung lung leng leng. Teng teng shu sngap, shu leit shu mih. Kumto ka ktien U Blei kam rung, hap pule, hap pynshong, hap pynleit jingmut. Na kata ka daw ka shithi u Paulus ha ki nong Kolose, Lynnong bynriew 18 u ong, haba phi duwai, haba phi pule ka ktien U Blei, da pynleit jingmut, da puson. Te kito ki 3000 ki la puson, ki la sngap. Ha ka lynnong ba ar lai phi ïohi Petrus. Ka ktien U Blei ka la dung ïa ngi. Ka jingkren jong phi ko Petrus ka la dung ïa ngi, aïu ngi dei ban leh mynta? Ka jingsngap ïa ka ktien U Blei ka la pynlong ïa ki ban pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Ka jingsngap ïa ka ktien jong U Blei ka la pynlong ïa ki ban rai mynta. Kaei ngi dei ban leh mynta? Mynta, here and now. Kaei ka ktien U Blei ka ong ïa ngi? Petrus ong, paralok, ka ktien U Blei ka la ktah ïa phi. Ale hangne ngan baptis ïa phi. 3000 ngut u ai baptisma. Para bangeit, ngi ïohsngew bun sien, te sngewtynnat ka ktien U Blei. Te ka jingïalap mynta ka sngi sngewtynnat. Sngewtynnat ïa ka sur. Sngewtynnat ïa ka ktien jali jong um le. Sngewtynnat namar ka ktien U Blei ka ktah ïa nga. Ka pynpyrkhat ïa nga. Ka pynrai ïa nga. Ban ong nga dei ban im kumba la ong ka ktien U Blei. Na kata ka daw ka jingpule ba ar mynta ka step. Shithi ba ar Paulus sha ki nong Korinth, lynnong ba ar, shithi ba ar, lynnong 5, 14 haduh 17. Uba don ïa U Khrist u dei u briew ba thymmai. Uba sngap ïa U Khrist, uba kren lyngba ka ktien jong u, un mih na ka jaka ba u sngap, un mih na ka jaka ba u duwai, ka la thymmai ka jingim jingpyrkhat, ka jingmut jong u, ka ktien ka thylliej jong u, ka jingïadei jong u bad u briew, ka jingïadei bad U Blei. Ngi dang long kajuh, nga long mynnin la shai kajuh, namar ka ktien U Blei kam pat ktah ïa ngi. Te namar kata, to ngin ïoh jinghikai na ki 3000 ngut ki briew, kam ki apostol, kiba la rai kut, ka ktien U Blei ka la pynlong ngi ban rai, ka pynkylla thiah, pynkylla dem ïa ngi, ka pynkylla ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ai ba ka jingsngap jong ngi mynta ka sngi ban man la ka pom, dei namar ba nga kren ma nga, kane ka jingkren jong U Blei, U Blei un pynkylla ïa phi ïa nga, ka long ki briew ba thymmai jong U Blei. Te namar kata ka jingngeit kaba ngi donkam ban ngeit man la ka sngi, ka jingngeit ïa U Jisu, U Jisu ba im, u don bad ngi ha ka ktien jong u. Trai, shano ngin leit? Me don ktien jingim, ong Petrus ha ka gospel jong u Ïoannis, lynnong ba 6, 68 haduh 69. Nga ngeit ba me kren, me don ktien jingim. Ngan leh ïa kaba me ong, namar me kren, ong u Samuel ha kitab ba nyngkong Samuel, lynnong ba 3, 6. Haba u Eli u la khot ïa u mynmiet, u ong, haba me sngew ka sur, ong, Trai, hangne nga don, namar me khot ïa nga. Nga pynkut ko men ko para, ka jinghikai, ka jingngeit ba ngi dei ban ngeit Jisu, sngewbha ngeit ha ka ktien jong U Blei. Jisu don bad ngi, U Blei ba im don bad ngi ha ka jingthoh bakhuid, ha ka Baibl. To U Blei u kyrkhu ïa ka jingsngap jong ngi, to U Blei u kyrkhu ïa ka jingïeit jong ngi ïa ka ktien U Blei. Ka mat kaba ar kaba ngi dei ban ngeit ïa U Jisu. Jisu um don shuh kumba don hyndai hynthai. Don bad ngi ha kawei pat ka rukom ba maïan. Ka gospel jong u Mathaios, lynnong 28, 20 ka ong kumne. Ngan ïai don bad phi haduh ban da wai ka pyrthei, U Jisu u ong. Hano u don haduh ban da wai noh ka pyrthei? Ha ka haw haw, ha ka lyer. Ta lah ban long, hynrei u don bad ngi ka jingdon bad shai kata ruh shynna ha ka Eukharist bakhuid, ha ka Mass bakhuid, ba ngi pynlong man la ka sngi U Trai, man la ka sngi. Bad u la ong ïa kane, namar u la leh ïa kane ha ka sngi balei bakhuid. Ngi pule gospel jong u Mathaios, lynnong 26, 26 ong, shim bad bam kane ka doh jong nga, shim bad dih kane ka snam jong nga. Kata sien phi leh, phi leh ïa nga. Bad ha kato kajuh ka sngi, u la ai ka synran ban pynlong ïa kane ka Mass bakhuid, ba u don ryngkat bad ngi naduh kato ka sngi, ha ka dur ba maïan, ha ka dur u kpu ba lieh, ba ngi pynlong Mass man la ka sngi. Ka jingngeit kaba ar. Ba nga pat nga pynngam ïa lade, nga kwah pynngam ïa phi ki paid riewngeit sngewbha, ka jingngeit ha ka Eukharist bakhuid. Na ka bynta ki Khristan jong ngi, ka Mass bakhuid, ka jingkñia Eukharist bakhuid, ka dei ka tynrai, ka dei ka jingduwai bakhraw tam ka balang. Ka dorbar ba ar jong ka Vatican II, ha kawei ka dulir jong ka kaba khot Lumen Gentium, ka nambar 11 ka ong, ka Eukharist bakhuid ka dei ka pdeng, ka nongrim, ka kliar jingngeit ka balang Khristan jong ngi. Ka nongrim, ka pdeng duh, ka kliar duh, na dong sha dong. Dei namar ka Eukharist bakhuid, te ki hajar ngut ki lyngdoh ki don, ki bishop ki don, ban tyrwa ïa ka Mass bakhuid ha ka jingim jong ka balang man la ka sngi. Kam ki Apostol, lynnong ba 2, 42 haduh 47. Man la ka sngi. Ki Khristan ba nyngkong ryngkat bad ki apostol ki pynlong ka jingkdiah kpu. Ong kdiah kpu kato ka por, mynta ong ka jingkñia ïa ka Eukharist bakhuid, nangta ki sam ïa ka ktien U Blei. Hato ki shu leh men leh? Namar hukum da Jisu, kato sien phi leh ïa kane, phi leh ïa ban kynmaw ïa nga. To leh ïa ka. Bad 24 kynta ka Mass bakhuid ka don ha ka balang kaba shim ïa kane ka jinghikai, kaba hikai ka jingdon shisha Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Te nga kwah sngewtynnat, nga sngewkmen, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ha ki sngi, ki sngi ba don ka lockdown, ar tylli ki ïing ki para bangeit jong ngi ba mad ïa une u coronavirus COVID-19. Shi ïing ki ïa ïoh. Kawei ka ïing ka ong Phadar, kawei ka khun ka pang jur. Ka don ha Nasareth. Sngewbha tyrwa Mass ngim lah ban wan. Tyrwa ka Mass, ngi tip ka Mass, ngi ban shait wan, ki wan Mass ruh. Ka kmie ka wan Mass man la ka step. Tyrwa ba. Hadien kato kane sngi ki phone Phadar, khun la kham bit, la bit, la mih na hospital, ngi baroh shi ïing la long biang kum ju long. Sa kawei ka ïing kajuh, ar tylli ki ïing nga kren da ka jingshisha. Phadar ngim lah ban wan Mass, tyrwa ka Mass bakhuid ki duwai, hadien lai saw sngi, Phadar iwei khun jong ngi ruh, iwei na ki khun, kawei ka long, kane ka long kmie, ka la koit namar kane jingkñia Eukharist bakhuid. Phadar, ngin sa wan ban ainguh ïa phi, da dep kane ka jing lockdown ka kyrmen. Ym lei lei. Nga tyrwa ka Mass da ka mynsiem kaba ong, da ka dohnud, U Blei u kwah, U Blei u kyrkhu ka doh, to nang ïai koit ïai khiah. Para bangeit. Ba ma sngewtynnat mynne san ngut ki ai ka Mass intention. Balei? Namar ki ñiewkor ïa ka jingkordor ka Mass bakhuid. Te namar kata nga kwah ban buh ha kane ka por ïa phi ko men ko para ban don ka jingngeit ïa ka Eukharist bakhuid. Jisu Blei ba im don ryngkat bad ngi. Don ryngkat bad ngi, Khristan ba nyngkong. Ka Mother Teresa ka kyrkhu ïa ka por jong ngi. Haba ki briew kylli ïa ka, kaei ba pynlong ïa phi ban leh kat kine ki kam phylla? Ka Eukharist bakhuid, Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ai bor ïa nga. Ka dei kata ka jingim jong ki Khristan. Ngi pule ha Gospel jong u Lukas lynnong ba 24. Haba kito ki ar ngut, hadien ka jingmihpat Jisu, ki la leit lynti sha Emmaus. Ha lynti ki la kren sngewsih, ki la bynñiaw namar dang ju dep jia ïa kaba Jisu la shah pynïap, shah tep ter ter, ki la bynñiaw leit sngewsih. Kum ban phet rieh ruh da kito ki nong, lehse ki nongshun ban pynïap ïa ki ruh. Ha lynti wan Jisu. Ong phi kane ïa u paralok, kim pat ithuh ïa u. Nalei ki dang ïaid shakhmat, kham shakhmat khyndiat ki ong, ai paralok, ïa sah bad ngi, namar ka la kem ïongriñ. Ka la miet, ka miet ka dei ka por kaba don jingma. Ki nongtuh ki nongshong noh, lehse ki leh por miet. Sah bad ngi, ngi sngewshngaiñ. Ni phi batai ïa ngi mynta na ka ktien jong U Blei, ani ngi sngew ïoh mynsiem. Ale sah, sah bad ki. Ha ka jingsah jong u bad ki, dei ka por bam. Phi don kpu ban, phi don kpu, shim u kpu, kyrkhu. Ai nguh ïa U Blei, shim bam. Hynda ki i ba u ai tu kpu, ha, une u dei u juh uta u Jisu ba la leh kam phylla, uba la buh ïa ka Eukharist bakhuid ha ka sngi Palei bakhuid. Haba Jisu ïa i ba ki ithuh ïa u ha ka jingdon ïa ka Eukharist bakhuid. Ka Gospel jong Lukas 24:31, u jah noh rngai. Bad kito ki synran ki la bam ïa uto u kpu da ka jingkmen. Dep nangto ki mih, ki lap kylleng kylleng, ki ong, ngi la ïohi ïa U Trai uba la mihpat. Mynta ngin ïalap ïa phi. U don bad ngi, u dang don bad ngi ha ka Eukharist bakhuid. Para bangeit ba ïeit, nga kyrpad ïa phi. Mynshem taïew nga la kren ïa phi shaphang kato ka Shisynthohdieng bakhuid, Shisynthohdieng ba nyngkong bnai. Ka jingriewblei, ka Good Friday, ïa ka Shisynthohdieng ba nyngkong bnai, ka jingpdiang ka Eukharist bakhuid. Para bangeit ba ïeit, ngi dei ki briew shong basa hangne pyrthei tang katno snem. Ki paralok kiba nga ithuh bha, tang mynno da ïakynduh ïa ki kim don shuh. Ki shong tang shipor. Ka dei ka jingshipor ba shong jong ngi, ka jingshong shipor hangne pyrthei, ka dei ban long ka jingshong ba seisoh. Kan seisoh kumno lada don U Blei ryngkat bad ngi. Jisu ong shai kdar ha Gospel jong Ïoannis, lynnong ba 15:5, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Te namar kata kaba ar nga kwah ban pynngam jylliew ïa phi, sngewbha ïa sngewthuh. Ïa sngewthuh sngewbha ka jingngeit ïa ka Eukharist bakhuid, ka jingïeit ïa ka Eukharist bakhuid. Ngeit ïa ka da kata ka jingïeit, ym dei ban mad phi tieng ïoh ïap. Ka ïap phi tieng ym tieng, ka dei ban ïap, ïap beit hi. Lada ka dei ka por ba ngin ïap. Tangba ka juh ka por ngi donkam ïa U Blei, kyrpad ïa U Blei. Ngeit ïa ka Eukharist bakhuid, U Blei u leh kam phylla, ki kam phylla ba bun man la ka sngi, ki jia ka jingim ki briew mynne. Kito ba koit nga ong ka dei kam phylla te. La lah ban ïap, tang U Blei u peit. Lada phi don jingngeit. Phi kynmaw Gospel jong Mathaios, lynnong ba 9, 27 ter ter shaphang kito ki arngut kiba matlah. Ba wan sha Jisu, Jisu ngi kwah ba pynkhuid ïa ngi. Jisu kylli hato phi ngeit? Hooid ngi ngeit. Namar phi ngeit leit noh. Keiñ noh. La koit noh, koit noh, leit. Ki leit phai sha ïing da kaba ïohi ki khmat jong ki namar ba ki ngeit. Ka kitab sha ki nong Hebru, ka lynnong ba 11, 6 ka ong, ka jingngeit ka pynsngewbha ïa U Blei. Bad haba ka pynsngewbha ïa U Blei, khlem artatien, khlem artatien, kan wanrah ka jingkyrkhu ha ngi. Ngi sngewnguh ïa ka Balang Bakhuid jong ngi, kaba hikai ïa ngi ka jingdon Jisu ka Eukharist bakhuid. Nga u Lyngdoh nga sngewnguh la jied ïa nga ban long u Lyngdoh. Ban pyni mynta ïa ka Eukharist bakhuid man la ka sngi, ban don u Jisu ba im, ban im bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi sha U Blei U Kpa, da wai noh kane ka pyrthei shong basa jong ngi. Te nga pynkut. Ngi pule kitab Syiem Banyngkong, lynnong 19, 3 ter ter, shaphang ka jingim jong u Elijah. Haba ka Jezebel ka la mut ban pynïap ïa u, ban beh thong ïa u, ban lap ïa u, ban pynïap ïa u, u la phet rieh, phet ïap, phet im. U la poi ha kawei ka khlaw, harud uwei u dieng synsar, u la thngan, u la ïoh thiah, thiah. Phi thiah da ka jingthngan phin ym ïoh thiah, phi thiah tang 5 minit ka kpoh ka la dawa bam. Hangta ynda u khie peit ki khmat, ïohi uwei u briew ba rim lieh, u ong shim paralok, jingbam bam ïa une u kpu. Phi dang jngai ban ïaid, bam. U la bam bad u la ïaid, ïaid, ïaid haduh ba poi sha ka thong ba u dei ban poi. Para bangeit, ko hynmen ko para, ka jingim jong phi jong nga ngim tip. Ha ka kti bakhuid U Blei jong ngi, ngi wan na u, ngi leit sha u, ngi hap ngeit ïa une U Blei. Ba mynta U Blei jong ngi u ïeit Jisu Khrist ha ka Eukharist bakhuid, Jisu Khrist ha ka ktien jong u, bad kiwei kiwei ki bynta ïa kaba ngin sa batai nangne shakhmat biang ka jingngeit Jisu. Te nga pynkut namar kata nga la ong nga pynkut, sa kawei nga pynkut. Ha ka Gospel jong Mathaios lynnong kaba 18, 20. Haba ar lai ngut ki don na kyrteng jong nga, nga don ryngkat bad phi. Mano ba ong? Jisu. Ka jingwan jong phi, ka jingïoh bynta, nga tip khrui phi shi bynta. Ha la ka jong ka jong ka jingïing, U Trai Jisu don ryngkat bad phi, u kyrkhu ïa phi. Namar kata shim pura ha kane ka nguh ka dem, ïa duwai. Ïa rwai bad kine ki nongrwai, ïa shim bynta, ïa rwai ba ngeit, Jisu un kyrkhu ïa phi. Ai namar kata kine ki jingngeit ba ngi ngeit mynta ka sngi, ki jingngeit ïa ka ktien jong U Blei. Ngin nang ngam jylliew shuh shuh ïa ka jingngeit ïa ka ktien U Blei. Ngin nang tip ïa ka ktien U Blei. Ngin ngeit shuh shuh ïa ka Eukharist bakhuid. Ngin nang ïajan bad ka. Ïoh lad ban shim bynta, leit. Wat peit tang shiteng kynta, tang shi kynta. Haba ïa ka, hapoh TV, hapoh ki mobile, dei kynta ngi pynlut por. Shi kynta shiteng, oh la leit. Ïa la bun than slem palat. Ka jingngeit ïa u kum kato. Kaba mut U Blei u long ba tad dor haduh katta ba tang 5 minit, tang 10 minit, eh, phi. U Blei Jisu ong, te duwai bad nga shi kynta, u ong tang shi kynta. Ha ka pher Gethsemane, ngi pat ngi kham lap ïa U Blei. Kam long, nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi ko hynmen ko para. Ba kane sngi U Trai ba 12 la ïa. Ka gospel ïathuh shai ka daring, te nga pynkynmaw ïa ka nyngkong. Ngi don ha ka pyrthei kum ki nongkieng lieng. Pyrthei dei ka duriaw bah. Phi bad nga ban kieng ïa ka. Ha ka jingkieng lieng ka jingatphyllung ba laiphew jait. Phin ïaleh kumno bad ka jingatphyllung bad U Blei. Hei synran ba khatduh Jisu ïarap ïa ngi. Mem kwah, me kwah ba ngin ïap. Kaba mut donkam ïa U Blei ha ka jingim man la ka sngi, sngewbha don ïa U Blei. Ïaid ryngkat bad U Blei, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te hangno U Blei u don, ka jingngeit ïa ka ktien jong u. Pule ïa ka ktien U Blei, puson ïa ka, duwai ïa ka. Shim por ban duwai ïa ka ktien U Blei. Shim por pule ïa ka ktien U Blei. U Blei u leh kam phylla ïa ngi. Bad ka mat ba ar nga ong, ka jingngeit ïa U Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid. Te nga ai khublei ïa phi, nga sngewtynnat, nga sngewnguh ïa phi ki paid U Blei ba sngap ïa ka ktien jong U Blei, ba ïashim bynta ha kane ka nguh ka dem. Ngan duwai Blei mynta ka step ba phi ba ïasngew ïa kane ka ktien jong U Blei, phin mih na kane ka ïing bynne kumba ïasngew mynne ka shithi ba ar. Ba don U Khrist ki dei ki briew kiba thymmai. Paulus ym dei shuh ma nga ba im, U Khrist ba im ïa nga. Naduh ka sngi ba ïakynduh ïa u ha Damaskus haduh mynta dei U Khrist ba im ïa nga. Ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Galatia lynnong 2:20. Nangta ka shithi sha ki nong Ephesus, nong Philippi 4:13 u ong, ha U Khrist ba ai bor nga leh, nga lah ban leh bun kiei kiei. Nga duwai ko hynmen para, sngewbha duwai lem ïa nga ruh. Ba ngam jylliew shisha ïa kine kiba ngi ïohsngew mynta ka step, phin ïohi U Blei u leh kam phylla, ba ngin sa im ka jingim babha ban leh. To U Blei jong ka jingïeit u kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga khot nga wer ïa phi, ngin phla ka jingngeit jong ngi da ka jingrwai, nga ngeit kane ruh ka dei ka bynta jingngeit jong ngi. Ngin sngap ïa ki bynta ki nongïalam jong ngi, ïa shim ka lynti kot lynti bneng, sa rwai lang, phin i kane ruh ka dei ka bynta ba donkam tam. Ka nombar 361. Ka nombar 361. Nga ngeit U Blei, U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pynïaid U da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti. La shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai U la mihpat, hadien kata U kiew sha bneng. U shong ha ka kamon U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Ngi la shim bynta da ka jingngeit ïa kane ka jingkñia Eukharist bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingdonkam jong ngi da ka jingngeit. U Blei un kyrkhu ïa kiba ngeit. Blei Trai Kynrad, da ka jingngeit duwai ha me kane ka step. Men kyrkhu ïa baroh kiba shim bynta ha kane ka nguh ka dem. Men kyrkhu ïa ki kin ngam jylliew ïa ka jingngeit ïa ka ktien jong me. Men kyrkhu, men kyrdoh ïa ki ba kin ngam jylliew ïa ka jingïeit ïa me Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, u bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin shaniah ha u Jisu, ba kin ïaleh ban ïalam ïa ki briew ba la pynkhamti ïa ka jingsumar sukher jong ki sha ka jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin sngewnguh ïa u Jisu, uba la khot ïa ngi sha ka lieng jong ka balang jong u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin shem ïa ka jingïeit u Jisu ïa ngi ha man la ka jingjia ha ka jingim jong ngi, ba ngin shaniah tang ha u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba la ha ka por jingtynjuh, ki duh jingkyrmen ha u Khrist, ba kin shem biang ïa ka jingïeit U Blei, ba kin dup pyllait ïa lade na ka jingjot mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin shem ha ka balang kata ka lieng kaban ïalam ïa ki sha ka jingim bymjukut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Sa shisien, A Blei Nongbuh Nongthaw, nga duwai ha me na ka bynta ki tngoh ki hynmen ki mara kiba la phah kane ka nguh ka dem, ba la khie sikha, ba kito ba la leit noh sha me U Blei, men kyrkhu men kyrdoh ïa ngi kiba dang im, men ai jingïathait bymjukut kito ba la jia kyrteng mynne. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jar jar nga khot ïa phi, ka jingngeit ha la marwei, duwai ha U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ngi sngewbha ïa ki jingdonkam jong ngi, jingdonkam kiba ha ïing ha sem jong ngi. Khublei Trai Kynrad. La ïashim bynta kane ka nguh ka lem da ka jingngeit. Bad ngi kwah pynkut ïa ka ruh da ka jingngeit. Ngin mih nangne ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi, me ko Jisu ba don bad ngi ha ka artylli ki bynta ba ngi kren mynta ka step. Jingngeit ïa ka ktien ba im jong me, bad ka jingngeit ïa ka jingdon jong me. Ïarap ïa ngi ban ïashim bynta haduh ba kut kane ka jingleh niam jong ngi, bad da kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka number 368. Ka number 368. Shim ko Trai jingim jong nga. Nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga. Ba ngan rwai ïaroh ïa me. Shim kine ki kti jong nga. Ba ngan trei tang da jingïeit ïa me. Shim kine ki kjat jong nga. Ngan mareh ïalap ïa me. Shim kane ka sur jong nga. Ba ngan rwai ïaroh tang ïa me hi. Shim ka bor pyrkhat jong nga. Ba ngan tip tang ïa me hi. To duwai ko men ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang hun ïa ki jingtyrwa jong ngi kum ka jingainguh na ka bynta ki jingkyrkhu babun ba la theh halor jong ngi. Ai ba ka jingtrei shitom ba man la ka sngi jong ngi, khamtam ka jingtrei shitom ba kynja mynsiem, kan wanrah ha ngi ka jingkyrkhu ba ngi donkam ha la ka sngi. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ko Kpa badonbor baroh bad ko Blei bymjukut, ka shong hok bad ka dei ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Me la ïeit katta katta ïa ngi, me la phah ïa U Khun ba marwei jong me ban hikai ïa ngi ka lynti jong ka hok lyngba ka ktien ba u kren ha ngi. Ym tang kata, me la phah ïa u ban buh ha ngi ïa ka sakramen jong ka Eukharist bakhuid. Ha ka ktien bad ha kane ka sakramen ngi ïohi ïa U Khrist U Nongpynim u jong ngi. Da ka jingbymkohnguh jong ki kmie ki kpa tymmen jong Adam bad ka Im, ngi la duh ïa ka jinglong khun Blei. Da ka jingwan U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, u la pynïoh-i, u la pynïoh biang ïa ngi ïa ka jinglong khun ki jong me. Te namar kata, lem bad kynhun angel, lem bad ki paidbah bneng baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me da kaba ngi ïai rwai. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha, me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata, ngi kyrpad ïa me pynkhuid pynkyntang ïa kine ki tyrwa kñia jong ngi. Da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum umjer halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad kaba ainguh aidem ïa me, u la kdiah, u la kyrkhu, u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi pynbynta ïa ka jingïap bad jingmihpat U Khrist, tyrwa me ko Trai une u kpu ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem ïa me namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïoh bynta ha kane ka nguh ka dem ha kane ka step. Da kaba sngewrit namar kata ngi kyrpad ïa me ba ma ngi ba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin ïa long kiba pynïatylli kawei ha U Mynsiem Bakhuid. Kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ryngkat u shakri jong me u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, u Ferdinand Dkhar, u Ambassador jong ngi, kiwei pat ki bishop, kiwei pat ki lyngdoh, kiwei pat ki riewngeit, ki paid riewniam, kine ki paid ba ïashim bynta ha kane ka nguh ka dem. To kyrkhu kyrdoh ïa ki, kin nang ngam jylliew ha ka jingïeit ïa ka ktien jong me, kin nang ngam jylliew ha ka jingïeit ïa me Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid. Kynmaw lem ïa kine kiba phah tyrwa kyrpang kyrpang ka Mass bakhuid. Me kyrkhu lem ïa Riki Talang ba rakhe sikha kane ka step. Me nang kyrkhu me nang kyrdoh ïa i, ka ïing ka sem, i mei i pa, ki hynmen para jong i. Me kyrkhu ïa i San Chame Laloo ba rakhe sikha, ïa i Kong Thilda Laloo ba rakhe sikha. Nang kyrkhu nang kyrdoh, nang pyndap pynbiang ki donkam jong ki la ka sngi, nang don ryngkat bad ki, nang ïaid lynti bad ki. Blei Trai Kynrad, pdiang kohnguh ka dem jong i Kong Nebis bad i khun jong i Unity Mary Syngkon, kiba ainguh ïa me na ka bynta ki jingkyrkhu ba bun jait me la kyrkhu me la kyrdoh ïa ki, nang kyrkhu nang kyrdoh, kin ïai sngewnguh barabor ïa me Jisu Kynrad. Te pdiang namar kata ïa ki jingdonkam jong ki. A Blei, ryngkat ki jingduwai jong ngi na ka bynta jong ngi kiba dang im, ki duwai na ka bynta kito kiba la khlad noh. Lada ki khlad ki don bad ngi ha ka pok, ha ka rukom ba kynja mynsiem, khamtam ngi kwah ba kin don bad me, ngi duwai. Men ai ka jingïathait bymjukut ha i Ma Fidelis Laloo, me la khot na ka pyrthei shong basa, me la khot sha lade Blei Trai Kynrad. Ai shong sah ryngkat bad me da ka jingsuk da ka jingkmen. Kumjuh ruh ïa ka mynsiem jong i Winbert Laloo ba me la khot na ka pyrthei shong basa. To isynei, pynpoi ïa ki sha ka hima jong me. Isynei ïa ngi, sngap jingduwai ba ha ïing ha sem na ka bynta jong i, sngap kane ka nguh ka dem, nga ud nga nam ha me na ka bynta ka jingïathait ka jingmynsiem jong ki. To isynei ïa ngi namar kata baroh. Khnang ba ryngkat ka Maria Theisotti ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bad ki riewkhuid baroh, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng ha ka por ba dang im ha ka pyrthei, ngi ruh pynsngewbha ïa me katba ngi dang im ha ka pyrthei shong basa, shiteng por jong ngi, pyrthei shong lieng jong ngi, ka lieng ba ïar, ka pyrthei ba dap da ki jingeh jingma laiphew jait, laiphew jait. A Blei, ngim tieng namar ba don ryngkat bad ngi, don ryngkat ïa ngi, khnang ban dup ban burom ïa u Khun baieit eh jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la kyntu ïa ngi da u Nongpynim jong ngi, bad kumba u la hikai bad ai nuksa ïa ngi ban duwai, da ka jingngeit, da ka jingduwai ngin duwai lang kumba u la hikai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Shi hajar nguh ïa me Blei Trai Kynrad. Me la pyllait ïa ngi na bun bah ki jingma jingmynsaw ha kane ka jingshong basa jong ngi kane ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me Blei, to nang pyllait shuh shuh ïa ngi ba ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ki jingma jingmynsaw ba laiphew jait ngi lah ban ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Katba ngi dang ap bad kyrmen barabor ïa ka jingwan pat u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ïa ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk nga ai ïa phi. Nga kyrpad ïa me Jisu Kynrad, men ai jingsuk ïa baroh ba shim bynta kane ka nguh ka dem ha ngi iwei pa iwei. Don ryngkat bad ngi ban dup lait na kita kiei kiei baroh, ki jingmynsaw jingma. Katba ngi dang ap bad kyrmen barabor, men ai ïa ngi ka jingaiei jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka mynsiem ïeit Blei, da ka mynsiem sngewrit, ngin ai khublei iwei ha iwei ban ai jingsuk ryngkat ka jingkhublei. nga kyrpad da duwai da artat. To ngin ïaleh kumta. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ko hynmen ko para, une U Trai Jisu uba ngi la ïalap mynta, u don ryngkat bad ngi ha ka dur jong une u kpu ban synran ïa ka jingïaid lynti ba jynjar jong ngi. Da don shibun ka jingat phyllung. U khot ïa ngi ban pdiang ïa u, ban khot, ban wer ïa u, ban don bad ngi, ban ïaisah bad ngi, ban dup ïaleh ïa kita ki jingeh baroh. Suk ma ngi ba shah khot ha ka jingkhawai jong u. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rop ka ïing jong nga. Hynrei sa ong da ka ktien, mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ka nambar 203. Ka nambar 203. Ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me Trai. Ko Blei jong nga, Nongpynim u jong nga. Me wan long briew, me siewspah pop jong ngi. Namar jong ngi, me wan hiar sha duwan. Ngi ïai sngewnguh, ngi mane ïa me Trai. Ba ïeit ka bneng ban wan shong sah bad ngi. Ka sla 168. Ka sla 168. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen khuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pynïam ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba ngan khlad shuh na me. Mynsiem, ngin shong sa khyndiat ban ainguh Jisu ba la wan ha ka rukom ba kynja mynsiem, bad ngi ba la ïoh pdiang ïa u, u nang pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi ha u, ha ka ktien ba la kren, bad ha ka Eukharist bakhuid ba la ïoh pdiang mynta. Sngewbha ngin leh ïa kata. Nga duwai ka jingduwai ainguh, nga khot ïa phi ha ka jingmut jingpyrkhat, ka dohnud ka mynsiem jong phi ainguh. Ngi ainguh ïa me Jisu, ba ngi ïoh lad ban ïashim bynta kane ka nguh ka dem. Ngi tip da ki phew hajar ngut ki briew ki kwah eh ban ïashim bynta kim ïoh lad. Namar ki daw ba bun jait. Ngi ainguh ïa me. Me la kyrkhu, me la kyrdoh ïa ngi baroh shi taïew. Mynta ka sngi khatduh jong ka taïew. Ka sngi U Trai ba la shai, la shi sngi sdang ka sngi nyngkong jong ka taïew. Khublei shibun, me la ri me la sumar ïa ngi. Ngi ainguh kyrpang ïa me, me sneng me kraw ïa ngi. Ngi dei ki khun jong me. Me don ryngkat bad ngi lyngba ka ktien ba im ba me la sneng mynta. Ïarap ïa ngi ban ngam jylliew ka jingtip shaphang jong me lyngba ka ktien. Ïarap ïa ngi ban sngewnguh ïa ka ktien jong me. Ïarap ïa ngi ban pynlut por, ban puson, ban duwai ïa ka, bad ban im da ka, ban ïalap ruh ïa ka ha kiwei pat. Khublei shibun kumta ka jingdon jong me ka ïoh ha ka ktien jong me ka jingthoh bakhuid. Jisu mynta ka taïew, ai ngi ka jingaiei ban leh kumba leh tu Khristan ba nyngkong ïohsngew. Ki la dung, ki la shah dung da ka ktien jong me, ki la kylla 3000 ngut ki la ïoh baptisma. Ïarap ïa ngi ba kylla thiah kylla dem da ka jingsngap ïa ka ktien ba im jong me kaba ngi ïasngap mynta, shibit la shai shi sngi ha kine ki sngi. Kaba ar Jisu ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka Eukharist bakhuid. Ngi la ïoh pdiang ïa me mynta. La pynlong ka jingduwai mynta. Me don ryngkat bad ngi, me la ong ngan don ryngkat bad phi. Khublei shibun. Me don ryngkat bad ngi ban synran ïa ka jingïaid lynti shong basa jong ngi ha ka pyrthei ba ïar, ka duriaw ba ïar, ka duriaw ba ïar bad ngi ki nongkienglieng jong ka. Ngi ïohsngew mynne gospel Jisu, me la mai ka jingbym ngeit ki synran jong me, ba me don bad ki, me don bad ngi Jisu. Ha kane ka jingïaleh jong ngi pyrshah ïa u ksuid u khrei, pyrshah ïa u khñiang jingpang. Jisu Kynrad, ngi kyrpad ïa me pynsngewthuh ïa ngi ba me don ryngkat bad ngi, ngin ngeit ïa me, ngin shaniah ha me, ngin kyrmen ïa me, ngin ïeit ïa me Jisu. Sngewbha Jisu, ai ïa ngi ka jingaiei ban nang ngam sngewthuh ïa ka jingdon jong me ha ka Eukharist bakhuid. Ha kine ki sngi Jisu ngim lah ban pynlong Mass ha ki ïing mane jong ngi da ki paid ba bun. Hynrei ka rukom mynsiem ngi pynlong kumba pynlong mynta ka step. Jisu ïarap ïa ngi ban ïeit ïa me, me don ha ki ïing mane bapher bapher jong ngi. Ïarap ïa ngi man ba ngi wan shapoh parish, ngin rung nyngkong ha ïing mane, namar ha ïing mane ba don ban ap ïa ngi hapoh tabernacle. Pynsngewthuh, pynjanai ka jingsngewthuh jong ngi ïa ka jingdon jong me Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Jisu Kynrad, na ka bynta kine ki jingaiei jingkyrkhu me la ai ha ngi, ngin ong lang ïaroh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. Jar jar marwei ngi pynkut duwai khyndiat, duwai ainguh. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, me la ai ha ngi ïa ka jingim, ka jingkyrmen bathymmai, da ka jingïohsngew ïa U Khrist uba la sneng uba la kraw ïa ngi mynta ka step, bad khamtam da ka jingpdiang ïa u ha ka Eukharist bakhuid. Ai ngin im kumba ong u Paulus bakhuid, ym dei shuh ma nga ba im. Ai ngin mih na kane ka ïing mane jong ngi, na ka jingshim bynta ha kane ka nguh ka dem, ngin im ka jingim ba U Khrist u la sneng u la kraw ïa ngi. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi, bad kan ïaisah barabor ryngkat bad phi. Amen. Leit suk, pynngam jylliew ka jingngeit ha ka ktien U Blei bad ha ka Eukharist bakhuid. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka nambar 517. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi risa ïa u syiem ki syiem. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi risa ïa u syiem ki Naduh ba kut pyrthei ka jingïaroi U Blei kan kiew sha bneng. U Blei u long Trai bad u long Kynrad, ha u ngi khih ngi im ngi ïaid. Ïaroi U Trai, bynriew baroh, kynhoi risai u sien ki sien. Ïaroi U Trai, bynriew baroh, kynhoi risai u sien ki sien. Burom U Kpa bad ha U Khun, lem bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh mynnyngkong, kumjuh mynta bad ha junom. Ïaroi U Trai, bynriew baroh, kynhoi risai u sien ki sien. Ïaroi U Trai, bynriew baroh, kynhoi risai u sien ki sien. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ko nongïarap Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.